Dangshin ka National People Party NPP kala kini no ya ke Shuki Kambekri na ke Kongres ki MLA jong ka na Tan Karo Hills manta ki kwa ban Kambun ki no mi kmat hak dan hun menteri jong ke sarkar MDA tu ka NPP ke bedon lai pu arngut kinong tawany ha ka Meghalaya Legislative Assembly ka don kat kendai ngut ki MLA na Karo Hills kita long kubor ki thu ba ki MLA ki kwa ban ai Kambun ka jingmi kmat ya kinong tawany jong ki da ka basip do ya ka wei ke Shuki menteri na ka United Democratic Party lani ban penduk no ya menteri Bamarway jong ke Hill State People Democratic Party HSPDP ba Shakil Warjri ha ke sarkar MDA tu na ke khad arngut ki menteri sarkar ke NPP badon prangut ki menteri mar sangut ki dai nari lum karo bat khasi jantia ya ki saw teli ki Shuki menteri ki berangsa la sama pedang ki perlok bai trailang jong ke sarkar MDA tu artelin na ke United Democratic Party UDP bat kawai na ke BJP bat ke HSPDP handrai menteri rang ba ke jela u kontrat ki sama ulong ba kamsyam ladon setia kum kata ke ceng kren hapok ke NPP bat kwa ro ban penthut ya ka equations ke pamata ke Meghalaya Democratic Alliance MDA tu handrai kum batip unoi lam jongi u kontrat ki sama kwa ban penilai persya ya ki perlok petrai bat kwa ba ke jinglong jingman kandang sa ong ke telong kubor da ke bapan rap ba u kontrat sang maro la ban ino ya ke jing dawa jong kinau tawany jong ke seng ke balas lempalat kata na po rilum karo kumban chupan kan ma ba ke kertong ke NPP bat ke kurim jong menteri nang ba ke jela ka Dr. Metap Chandi Sangma Dangshin kala job ka bypoll election na Kambekri ka NPP ka don kat kendai ngut ki MLA na ki arhu sangut rilum karo kat ba ka don kat lai ngut ki MLA ha ki lai pun ruteli ki konsensi jong katan rilum kasi bat jaitia